Yero utrai na slokamen basa sisin pat ngala banwan rengkat bagaktian ka jongblay syafi ki parlok ki baju snap at skor ya kaktian ka jongblay ka bangi jupan mi manla ka step banganget ya pi ki ba de ka sien ka banengkong nganget bakane kaktian jongblay kan long ru ka jingker khu ya pi lada pimat baka long ka jingker khu ya share siki weipat nang bakitaru kinyo ya ka ju ka jingker khu ngi maka perthei ka badap da ka jingkela nadu ka sensyar ka khadar nadu ka jinglong breu man breu ha ka imlang ka salang nadu ka pule puthi ka yo ka kot ngiu i ka jingkela la ban ong le se ladangi keli ya ki breu ki balak ham he ka kerta kin la ban batai shibun ka jingkela ha ki por ka baki adang samla ba ka por ka bagi ki don mentah Henry ka ka bangadon ban wanra syapi ka long ba hapdeng jong ka jingkela udon wei ubom jukala uta ke nyulong ublay jongi kaktien ka jong blay haga kitab jong umalaki kalenong kabalay kadekot kaban Henryo ka ong kumni kong nabanga utray ngam jukala namar kataken bo om shimla bamdu no yapi ko pi ki khon u Jacob pi kaktien ka jong blay ka ong banga ngalong utray ubom jukala ngilong kumni kumbang ngilong menta ba om sim la bamdu ya kita ki bala anget hau Jisu Kris ki bala bu ya kata ka jinget hau blay ba em ba om sim la bamdu ya ngi kata kalong ba wat hapdeng jong ki jingkela ngi don pat yo ne blay ubom jukala upo la utho sikinong koren uang bagi jingkular ki jong u ki long ho oi pat amen nang ta ka Bible ka yathu ya ngi Syaki Shiti, Syaki Hebrew, kalau nang bakat lai ke dekat bapra. Gong ba Jisu ulong ujuk menen menta bat syaduki bom jukut. Haga kitab jingken ke ong ba ublay umlong kum ubriu ba un kela la ne ba un lam le. Nang kadang ko ki para bangai ba iet ba ki parlok ba ki mensim ki ba kodor. Yo ya kan ka jingmut bangi syakri yo ublay ubom jukala. Don ki briu ki bawan ban hikai ya ki jing hikai. Ban ong ba ublay pen khia syu ublay le syu ye ki kamba kumbale haka por ka ba haka testament barim haka testament batmai haki sau gospel ladang kalong kumta kamut kadon ka jingkela ublay Henry kenmau bakane ka tien jong blay ka banglawan ra syapi bangi syakri ublay ubom jukela lada ula pen khia ar hajas nem tam men shwa udang la ban pen khia ye pi ki bapang ki basidok lada ula le eki kamba haka testament ke barim penkat ke duryau ke basau penmi ke na umau siang penhap ya ke mana na peneng bagi kun Israel kin bam ban pelat yaki na ke jingyap tangan pentiang pat ya ke ke belak thang ladau blay le kita ki kamba udang long uju umpat jukela udang la ru ban le ke kamba nam ta ke jingyem ke jongpi te ke khubor ke babaha ke bang kwak penwan ra syapi kalong lada pidon na peneng ke jingpang ublay udang la ban pen khia udang long uju lala pidon na pleng ki jing e ki bakat ulomba ki ba phi sngau du jingkermen phi sngau omdon chu mano bala ban yarap ye ka jing em ka jong pi ken mau bangidang don yo ublay ban la ban pen ken ria e ki lomba ublay ubakhrau ubangi syakri nang takada ka kubor jong ka jingkermen ka kubor jong ka jing aimen sim na ka benta jong pi galong tutip ba ublay uba pi syakri ulong ublay uba long hoot bat amen ubom jukela uba long umlong kum ubriu ba un syet kela lane ba un lam ler hoi le se don na preng jong pi la syak syet kela ha ki lok ki jor ki ba iet ba thon ke jong pi don le se na preng jong pi mat leng ba kita ki jing syak syet kela ha ki wei pat ki ba pidang kemit lenti ba pila ban bu ke jing syania aki dan reken mau ke wei ke jing shisha bah ba pi syakri ublay ba em ublay jongi ulong ublay ubom jukela nak takadaw ka jing kentu iet kalong yai ban syania ublay yai ban net ublay bu ye kata ka jing kermen ublay ba em jongi ublay bolong ujuk menen menta ba syaduki pop jukut to ublay un kerku ye ka jing em jong pi na ka ne ka jing puson ka ba khandiat ha ka ne ka klip mat jong ne ka por ngan duai na ka benta jong ha ka ne ka klip mat ko pa jongi ba beneng ngawan ban ai ngu eme ha ka ne ka klip mat jong ka ne ka por
ya ka bangala king kotrai banwanra ya ini sembo jing perkhat nagaktian ka jongme kini ki basngap bat ki basyak skor nagaktian ka jongme ngi syakriya me ublay bom jukala wan habangi im hapdeng jongani ka perthai ka badap ke jingkul kala sudah king kotrai henre ngi donye me ublay ubom jukala ubalong ujuk menen ubalong ujuk menta ubalong ujuk syaki bom jukun medang la ban penkhia medang la ban pelai lut medang la ban lek ki kamba ya gitu ki bedon kami ki kamba gitu ki bedon kami ki jing penkhia gitu ki bedon kami kata ka sang ti ki bedon bor ke jong making ko try blai jonga ai bakin bu ya ka jinget ka ba klep arta tien ha making ko try namar ka tien ka jong make ong la ka banget hau blai ban ka babu ka jing shania hau brio la ka banget hau blai ban ka babu ka jing shania ki bakrau batri la ne ki im juga perthai namar melong blai halor jengki eke barwo syamingi alut ika buram ke jinggu ke jing yaro haga kerteng ke jung jisu ngadwai pangapan amen to blame kerku yapi nganget pakani ka kubor kan long ke jing kerku yapi amen